Ka Real Madrid sa shisien ka la mad ïa ka namrem ha ka UEFA Champions League 2024-25, bad ka hiar syndon mynta sha ka kyrdan ba 24. Ka jaka kaba tang shu bakla tok la poi sha ka jingshah kynjat na ka Champions League. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki sawa ïom. Ka Liverpool hapoh ka jingïalam jong u Arne Slot kum u coach ka la pyni ïa ka jingtbit jong ka hadien ba ka la lah ban jop ïa baroh san tylli ki jingïalehkai ha ka Champions League, nalor ba ka don ruh ha ka kyrdan banyngkong ha ka English Premier League. Ha ka jingïalehkai mynta ka janmiet pyrshah ka Real Madrid, ka Liverpool ka la pyni ba kam dei shuh kata ka Liverpool kaba rim, kaba ju mad ka jingshah lehbeiñ bad ibeiñ ha ka syiem jong ka Europe. Pynban ka la pyni ba ka dei ka Liverpool kaba thymmai, ka bym salia wat ban kynjat noh ïa ka Real Madrid shabar na ka Champions League. Haba phai sha ka jingïalehkai, ka Liverpool ka la ïoh ban lam khmat ha ka minit ba 52 lyngba ka kol na u Mac Allister, bad ka Real Madrid ka la ïoh ïa ka lad ban pynïakhaid ha ka minit ba 61, haba ka la ïoh ban shoot ïa ka penalty. Pynban u Mbappe u khlem lah ban thep ïa katei ka penalty, kaba la pynlong ïa ka Liverpool ban nang ïoh mynsiem shuh shuh. Bad u Salah ruh u la ïoh ïa ka lad ban thep kol na penalty spot, pynban ma u ruh u la shoot sharud. Bad kane ka la jia ha ka minit ba 70. U Cody Gakpo u la thep pat ïa ka kol kaba ar na ka bynta ka Liverpool ha ka minit ba 76, kaba long syndon kum u prek ba skhem ban pynphai thylli ïa ka Real Madrid sha la ïing. Da kane ka jingjop ka Liverpool ka don mynta ha khlieh duh ka miej ïakheiñ point ha ka UEFA Champions League 2024-25 da 15 points, bad khlem shah rem ha baroh san tylli ki jingïalehkai. Haba phai pat sha ka Real Madrid, ka jingshah rem mynta ka janmiet ka pynlong ïa ka ban hiar shaduh ka kyrdan ba 24 ha ka miej ïakheiñ point, ka jaka ba khatduh ban ïoh rung sha ka Champions League knockout stage. Ka Real Madrid ka don mynta sa lai tylli ki jingïalehkai ha ka group stage, bad lada jia ba ka rem ïa kawei na kitei ki lai tylli ki jingïalehkai, ka Madrid ka don ha ka jingeh ban ïoh rung sha ka knockout stage jong ka Champions League. Ngin ym ïa kren than shaphang ka jinglait penalty u Mbappe ha kane ka video, namar ïa ka video shaphang u Mbappe ngin sa wanrah kyrpang ha kawei pat ka video. Na kata ka daw, wat ju klet ban subscribe ïa kane ka channel lada phim pat subscribe. Bad kynmaw ruh ban like bad share ïa kane ka video sha ki paralok jong phi. Te tad haduh ban ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun. Audio Jungle.